kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba paibor paliar acting lingdo kekur paliar haringkat ke yeng kasem kila penrem jur yau nongelam jong kaseng HENM Southwest Khasi Hills uba Lambok Star Marweng hadin ba ulah keren kulmar bat yalam bakala yu pat ba hakapi dei bat ke jingjia ya kulmar bat ya siat hajan kasnong nong diloin Southwest Khasi Hills hakambit jong kekat sao trik unailar arajar arpusa. Uba paibor habaya keren bat kilat patai kubor uloong ba mau bat ke yeng kasem kim penrem ya kaseng barok ke wei Henry ki penrem ya u shimet halor ke jingkren bakala jong u hakilat patai kubor ha kini ki kendiat sngi baladam uloong ru ba kumunong yalam basisha uladei ban wan ya keren shwa hayeng bat ya keren penbet baro arliang kenang ban wan ra ya ke jing pensyai ke bat hikna bat banem yalam bakala yu pat ba da ka penrap ru ka jingkren jong u kalong penban komba open shit ya gani ka kam kumta na kalyang ba paibor paliar udah kintu yo ne nong yalam ba unwan ban ya kren ya penbet bat ki bahaying hasem kenang ban wan ra ya ka jing shai bat ru ya ka bha kamian udah jo kaseng HANM ngam penram ya kaseng ngamar kaseng kan tiba yo jingle jong bat ka jingle dai jong bat kita gi beri rei ba kajing keren jong kami dia ba wat ya kisim ka an ka khang te kham kodor ki mesim jong kisim ki meran kham kodor mesim puri habala wan bom hajing kumta lawan tit lawan penpra ka ying kasem nga tengong ba ka an ka kham tip ba ka mesim puri ka kham kodor te hapan ya da tilada ne u dikhot une u ba ngapen iya phiang ne kum unong yalam basisa uladei ban wan ya keren shwa hajing uladei ban ya keren baro arliang ya keren bat ki pulis ya keren bat pi kinong thau kubor khanang ban warak ka jing pensyai ka bat tikna bakanom yalam bakla yu pat ba hendai ka jingle jungu kala yalam bakla yu pat ba ka basngap ki basngap ya ka kubor ka ba keren kala along ba mo uhi tu ba pensyai ka ne ka kam ki dikhot sang balang ki don benta jing sya ki kamkur kamjan jadi saki seng balang ki don ka jong ka prosedur banyak daki lenti to ka jingwan su senei ki dikhot seng balang ki poi yeng jonga ki wan su senei kata ni priang reban mi kumne ti kam ya nga se ba nga penrem jur ben kum unong yalam ye ki pa ba hai nga kerpat ni de ban long ki ba ai men sim ki ba pen i bangin yalong jai de ban dia pen krui di tangga tahi ya gajing kera nuni ba nga subha bu ne ba un wane kendu wane penbet bangi kum gajing kesan namar ba gajing kera dulu ngim pedang lada umwan ko syong habu rengi ngi subu tangga jing kerpa kenang ban ya bha kenang ban sutana hakim lang salam ya sai wan ha gajing ya sutana barhakatu gajing dia ngila ujor lagi daga FIR hakatu hi ka met ba pulis ki wan ban inquiry ngila thot detail ni ya ka jingja ya ki bru ka bangatip ya ka bangim tip tingin sa ndaki sa ki jungi gila sa khot sa ka kut ngin sa penpau ha ka ta por rei hagani ka bangala penpau ko penpau ya ka jingja ba ka tu jingja ba jahang tu ka de ka jingwan thombor ki bru na sai sapi ki ba ki ba yo sneu ya ka ne ba tu sim ba ka ne ka jing sai hagani ka por kalong ka ba itu gijing keno bangasiat mana ngam don benta masiat yang aki labu khop haying amar kiting moh yo paki kita kti yang yo bang sama la don khop haying henrei mubasiat te kumba phila i hantu hangre ru la penpau ka pulis ru kala inquiry bhaya kata te ngilale kat kum ka lenti ban safe ya la de ban yada ya la de tinga try ka anyu kan pediang ke kata gajing da junga ya lade bat mafi pai baru la don ke gajing dia pidai ban da ya lade pimdai ban ting pimdai ban mesin